U Bah Louis Dohtdong uba long u President jong ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement, mynta ka sngi ka 4 tarik u Naitung 2023 u la shah khot hajir ha ki pulit jong ka Lumdiengjri Police Station. Ka jingshah khot hajir jong u ka long halor ki lai tylli ki mat. Ka mat kaba nyngkong ka long halor ka jingkren ka jong u kaba u la kren 23 tarik u bnai ba 11 ka snem 2022 hadien ka jingjia hapoh Mukroh. Bad ka jingkhot ka jong ki ka long, kaba nyngkong ka long halor ka jingkynnoh ka jong u ba ka Secretariat ka dei ka ktem ki nongtuh. Kaba ar ka long halor ka mat ba u la ong ba un ai khnam sha ki paidbah hapoh Mukroh. Bad kaba lai pat ka long halor ka jingong ka jong u ban seng ïa ki seng lehnoh Ri Khasi bad Jaiñtia. Halor kine ki mat, lai tylli ki mat, na ka liang jong u Bah Louis haba kren bad ki nongthoh khubor hadien ba u la dep ban ïa mih hakhmat jong ki pulit u la pynshai bad u la ong ba na ka liang ka jong u um donkam shuh ban pynshai ba ka Secretariat ka dei ka ktem ki nongtuh namar da don haduh 50, 60 ngut ki consultant kiba la shon shabar bad bam ei ïa ka pisa jong u paidbah. Kaba ar pat halor ka jingong jong u ban ai khnam sha ki paidbah ha Mukroh u la dep ïathuh ha ki pulit ba la dep ban sam haduh 100 tam tylli ki khnam ban ïada ïa ki paidbah hapoh Mukroh. Bad ha kaba lai bad kaba dei ba jong u ban seng ïa ki seng lehnoh, Bah Louis u la ong um donkam ban ïathuh ïano ïano ruh ban seng ïa ki seng lehnoh hynrei ka seng kan leh beit ïa kaba donkam na ka bynta ban rah jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Mynta ka sngi, 4 tarik July 2023. La ïoh, nga la wan mih hapoh Lumdiengjri Police Station halor ka jingphone jong u SI mynnin ba dei u investigation officer ka jingshah khot ka jong nga. Ba SI R Pyrtuh. Hadien ba nga la wan mynta hapoh police station kaba nga shu lyngngoh ka long ba la pynngat ïa nga kine ki section jong ka aiñ ba 41A of CrPC, ïa kaba la pynngat ruh ha ka under section jong 505B, 124A/506/34 IPC. Te kaei kaba nga sngew lyngngoh ka long ba kane ka jingjia ynda la peit ba ka dei naduh ka mynshem snem 2022, ïa kaba ngi la pynlong ka public meeting ha Mukroh na ka bynta ban pyrshah jur ïa ka sorkar halor ka jingshah siat ïap jong ki paralok parasnam jong ngi ha Mukroh. Te ynda la ïa ai statement hangto na ka liang jong u SI u la ong beit ba ngi kwah jingshai na phi ba phin ïathuh lem ïa ngi halor katu ka jingkynnoh jong phi ba ka Secretariat ka dei ka ktem ki nongtuh. Te nga batai beit ïa kaei kaba ngi la kren kum ki seng bhalang, ngi kren ïa kaei kaba ngi ïohi, kata ka long ba balei ngi ong ïa ka Secretariat ka ktem ki nongtuh, namar ngi i ïa ka jingpynlut ksan jong ka sorkar ïa ka pisa tyngka kaba dei jong paidbah. Khlem da lah ban len, ka jingthung jong ka sorkar Meghalaya ïa ki 60 ngut ki consultant kiba u rah nabar da kaba siew tulop palat ïa ka 1 lak shi bnai uwei u consultant. Te lada 60 ngut ha ka shi bnai, shi snem katno klur ka pisa jong ka sorkar jylla lane ka umsyep jong ngi u paidbah kaba la shu thiah sha ki briew kiba nabar. Nangta kaba ar kaba ngi i ka long ba balei ngi khot ïa ka Secretariat ka ktem ki nongtuh. Namar ba kito ki candidate kiba la rem election, kiba bun ki MLA, ki ex MLA lane ki MDC ruh bad kiwei kiwei ki riew paidbah kiba rem election, ka sorkar MDA 2 mynta ka buh ïa ki, mynta ka pynrung kam ïa ki kum ki vice chairman bad ki chairman jong ki department bapher bapher. Hato kata kam dei ka jingtuh na ka hok jong paidbah? Ki samla hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ki don da ki lak ngut kiba la nang la stad. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba ïa kine ki samla ka sorkar kam shym la pai tang ka khmat ruh ban ai kam ai jam ïa ki. Hynrei la lute ïa ka umsyep jong paidbah da kaba pynrung ïa kine kiba la kyntait da u paidbah ha ki election ruh, dang pynrung ïa ki ba kin ïoh kum ki chairman bad ki vice chairman hapoh ki department. Te kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar, na ka liang jong u SI u kylli ïa nga u ong ba phi ong ba phin leit sam kita ki ryntieh bad ki nampliang sha ki paidbah. Katu ka dei kaba ngi la dep sam naduh u snem 2022, naduh ki bnai July jong u snem 2022 ngi la dep sam sha kita ki thaiñ Block 1, ha kaba ngi la ai ki 100 tylli ki ryntieh bad 1000 tylli ki khnam ban ïada ïa lade na ka jingshah thombor ha ki tylli ki lehnoh Karbi kiba ju pyndik bad kiba ju wan leh donbor na ka por sha ka por ïa ki para ri jong ngi ba sah Block 1. Te lada ka sorkar kam lah ban ai ka suloi ban ïada ïa ki paidbah ki jong ngi bad kam lah ban buh da ki pulit, hato kam lah dei ka bynta jong ngi ka seng ban ïada ïa la ki jong ki paradoh parasnam? Ka khnam bad u ryntieh ki dei ki tiar thma barim bajah jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Kawei pa kawei ka longïing Khasi ba phin leit ha nongkyndong phin lap ba kin don beit ïa u khnam ba ka ryntih. Kine ki dei kita ki indigenous weapons lane kita ki tiar thma trai ri trai muluk ki jong ngi. Bad katkum kane ka juk kaba mynta ngin shem ba kine ki tiar thma ki la long tang kum kita ki museum. Hynrei kine ki dei kiba donkam namar ngim lah ban pyndonkam AK-47 kum paidbah, ngim lah ban donkam pistol kum paidbah. Hynrei lada ka don ka khep ka jingeh kaba emergency, u khnam ba ka ryntih ki dei ki lad jingïada ïa kito ki para ri jong ngi kiba kynduh jingeh na ka jingshah thombor ha kito ki lehnoh Karbi kiba don hapoh Block 1. Te nangta kaba lai, u kylli ïa nga u ong ba phi ong ban pynpluh ïa ka sor Shillong. Ngi pynpluh, ngin pynpluh bad ngin dang ïa pynpluh ïa ka sor Shillong lada ka sorkar jylla kam lah ban teh lakam ïa kine ki jingsniew kiba 30 jait 30 skit kiba wan hap hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ka jingshah thombor ïa ka jaitbynriew jong ngi, ki mynsiem ba kordor ïa ki samla ki jong ngi, ki shah ïap, ki shah pynjar snam ha ki mynder ri bad ki poi wir ki poi hap na ka por sha ka por. Aïu ka sorkar Meghalaya ka la leh bad aïu ka police department ka la leh halor kane? Ka police department ngin kren shai, ka ju sngewtynnat bha ban khot hajir ïa ngi ki nongïalam seng bhalang namar ba ngi don hajan jong ki. Bad kane ka jingleh jong ka police department bad ka sorkar Meghalaya ka pyni ba kane ka sorkar imat kam treh ban ïada ïa ngi ki trai ri trai muluk, hynrei imat ka dei pynban ka nongïada ïa ki mynder bad ki poi wir ki poi hap. Lada kam long kumta, balei ïa ngi tang shi khyllipmat tang ba ngi kren kumto ruh la khot hajir noh, la pynngat kine ki section kiba eh ba eh. Section kiba ong hana ba ngin kem ïa phi lada phim wan ha khmat jong ki pulit, ngin pynbna da kata ka arrest warrant. Ngi pdiang kata, nga la kren u SI kum u nongïalam seng bhalang, nga kloi ban shah kem, nga kloi ban sah ha byndi, nga kloi ban bam jadai, nga kloi ban leit hangno hangno ka byndi ruh lada phi phah ïa nga na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Lada nga kren da ka jingbitar katto ka sngi ban ong ba lada ka sorkar jylla kam lah ban ïada ïa ki briew ki jong ngi, kan poi ka por ba kum ka seng ngim banse, bad ka lah ban poi ka por ba ngi imat ka la dei ka por ba ngin form seng lehnoh. Ïa kata ruh u ong lano phin form seng lehnoh. Ngin ym lah ban ïathuh lypa ïano ïano, u nongtuh um ju thuh lypa lano un wan tuh. Hynrei lada ka por ka dawa bad lada ka sorkar jylla Meghalaya kam lah ban ïada ïa ki paradoh ki parasnam jong ngi kiba don hapoh Block 1, Block 2 bad kiwei ki jaka ba markhap bad ka Assam, kata kan sa poi ka por ba ka kam kan jubab ïa kane ka jingkylli. Bad kaei kaba sngewsih shuh shuh ka long ba la kylli ïa nga halor kata ka jingong ba ka dei mo kan phai biang sha kito ki tam ki nongtuh. Te la ong ïa nga ba phi lah ban pynshisha. Bad kita kiei kiba nga la kren mynne, kita ki jingthung ïa kita ki vice chairman ïa baroh khoit, kita ki dei ki jingshisha kiba la shu pynlut phut bad la shu bamsap ïa ka hok jong paidbah. Te nga sngew ban ong tang katne. Ka sorkar Meghalaya, MDA 2, da kaba burom ïa u Chief Minister Conrad Sangma, lada phi kwah ban ïohi ba ka ri ba ka jaitbynriew ba ka jylla Meghalaya kan shongsuk kan shongsaiñ, trei hok ïa la ka jong ka kamram ka jong phi, pyndap hok ïa la ka jong ka kamram ka jong phi, ban bishar hok ïa la ka jong ki khun ki hajar kiba don hapoh ka jylla Meghalaya. Hynrei lada phi shu long tang ki nongkhot hajir ïa ngi ki seng bhalang, ngim banse ngi ruh ngi hap ïada la ka jong ka hok longtrai kaba ngi don ha la ka jong ka ri ka muluk. Te kine ki dei ki kyrwoh kiba shai. Hato lehse lah ban ong ba ki. Ïa mynta ka sngi ki dang khot ïa nga marwei, te u working president ka central body ruh um sa shah khot. La dep ong ïa nga mynne ba shu batai lem, ïathuh lem ïa i ba ngin pynpoi ïa kane ka summon namar ngim tip ka jaka sah. Te to ngim tip lano phah. Ngi don tang baroh arngut, ma nga bad working president ba shah khot.